Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinio scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, khandai nyo, saw, san rin pranon, lani khandai pran rio laisan, an riway khandai pran. President Jongga Voice of the People Party Uba Arden Miller Basoymoj Ulong Bakasorkar Jela Kala Khli Kala Tedong Daladi Yaladi But Haka All Party Meeting Lajan Baro Kiseng San Berthei Kila Hun Jurut Ya Kijing Penchai But Kijing Batai Halor Ka Roster Laj No Tang Voice of the People Party But Ka Khun Nyotrep National Awakening Movement Kibam Menjur Satya Ya Kirkom Penchai Jongga Sorkar Haka Jihakaran Pakila Pathai Gubor Haki kenta bala pelong ya ka jingsat khan hakmat ka office main secretariat haka arpulai trek ujembang arjar pulai uba arden ulaong babalai ondang don kam banthau ya ka expert committee ka ban pediang ya ka jing ajing mod bat kani ka penpau ba ka sarkar ka don hapdeng ka jing klumar bat dei tang ka jing penbiet yu pat ba pi ka sarkar ka kalakhli ka kalatrong daladi chief minister hakaban kong ong ba Kamdon kata ke retrospektif, kamdon ke prospektif. Roster is roster wong. Nei, kata ke dia jingkren ke chief minister. Te kabar kabasngo thamula kalong ba hak all party meeting except VPP but ke khanam baro ki polka parties kila menjur kila ada hun jurut ya kata ka jingbatai. Te where is the need lani balai don kam manthaw ta expert committee kapani baka sarkar ko confuse kam tip ika ba ka kale te bat de na ta daw na galeng ga jingi yo ba ni walk out ki leader jang party ki walk out namar ba ka government kam tre bane kren ne ka reception policy te baka sarkar kala de pan plong ye all party meeting haba kita ki party ki bai don hang ta kila ye hun jurut saya balai don kam manthaw ta expert committee kani gadi tanga jingpen thami pai ba kadi tanga jingpen be pai ba badu chief minister hi ong kadi tin ge ju bo ong ba there is no retrospective no prospective roster is roster so where is the question ba pin sedang ya kata ka roster prospectively kadi tanga jing yalam bakla ka jongki yo pai ba bat ka jingbam su thu ru i ka jongki ka e ka ba ke kren te kumnu kin batai ki wei la dai lidi kim su thu ka jingdawa ka jungi kalong ba katba ompala aban penbek thamai ya reservation policy don kam ban pensenge swa de ngisnutan ba ka sarkar kala pensenge tamba ka sarkar kan hapan issue da notification kamla aban shupen banaling bagi media ba kala pensenge kadai ban issue da notification ban put on hold ya paro ki jingthum kam aki department ba per nginum sange tat hadu ba kan da review ya reception policy namarka ka jingdawa ka ba kongsan e ka jingi kalong ban review ya reception policy